Hato Phi sngew U Blei miat rengkat shu bat Phi. Hato Phi sngew U Blei ula iehnoh ya Phi. Hato Phi sngew bakani ka pop ka ba Phi le kala penjengai ya Phi na U Blei jong Phi. Ringa kwa benong hagani ka sngi ka bamenta. U Blei hadu menta shim la iehnoh ya Phi. Shim la isi ya Phi. Shim la penjengai la diru na Phi. Ringa ngej hadu ni ka khlemat ka bamenta. Udang bot dien ya Phi. Namar ukwa ban penim ya ga jim ga jong Phi. Udang eat ya Phi, udang wat ya Phi. Bat shim la kentaj no ya Phi. Shim la isi no ya Phi. Udang yai up ya Phi. Hadu ni ka khlemat ka bamenta. Hagani ka sngi. Phi keli jing keli ya la di Phi ong ngan le kumno. Ngan trei da ka ei. Ngan bam da ka ei. Ngan yat kumno. Ngan dalek trei ru. Ki don shibun ki briu ki bapentut ki bapenwit ya nga sngew kumbangam sultanat chu banya trilang bat ki namar ki pendik ya nga ki ju kren ben ya nga ki ju kren kho ya nga bat ka don ru kata ka work pressure kata ka ba Phi sha ban ben ha kata ka jing trei ke jong Phi noi ka kwa nong e Phi ka ne ka sngi utrai unle ki kamba ha ka jing im ka jong Phi wat kuslai namar ka don ka tien ka jong U Blei kabakular na banta ka jingim ka jong Phi ngakwan pulino Isaya ka lenong ka basan pu pra ka dekot ka pra ka tien ka jong Blei ka ong kumne onda kumta ka jing shai jong me kan mi no kum ka ba men step bat ka jing kot jong me kan mi no buk ka hok jong me ru kan lech ashwa jong me ka buram utrai kan long na shadin jong me onda kumta men khot bat utrai un sngew men kerpat te un ong nga hang ne nga sultanat pelat ia gani ke dekat namar baga khtien ke jong Blei ka ong baga jing shai jong me kan mi no kum government step kabamut hi kan don kan new beginning ya ke jing im ke jong Phi kan mi no kata ka hok ke jong Phi kata ke jing shai kum government step let's see baro shi kata ke jing im ke jong Phi ka long kum piat ya ke jing dum piat ya ke mit piat ya kata ke jing lang a men sim henry ke khtien ke jong Blei ka ong baga jing shai ke jong trai kan dalong no kum ka men step ya ka jing im ka jong Phi hoi ka tin jong Blei ka ong ba men miet shisha piat ya ka jing sngew si ya ka jing yam re men step kawan ka jing kemen ong ka tin ka jong Blei ka jing shai ka jong trai kan long kum ka men step ya Phi ba dengan ngai ka don ka new beginning ha ka ne ka sngi na maru trai it ya Phi ka pop jong Phi hoi ka la penduk nong ya Phi shibun ki ka jing im Andrai ka ni ka sngi namar ba P1 show try. Namar P1 da ka download ka ba shisha. P1 da ka download ka ba kala ka ba mot shisha. P ya ka new beginning ya ka jing sedang thamai ha ka jing im ka jong Phi ba ka jing shai kan mi no kum kata ka men step ba ka tin ka jong Blei bat ka jing kot jong meru kan mi no buk. Kamut ba Blei un pen kot ya Phi. Un pen kot ya ka jing yo jing kot jong Phi un pen kot ya ka men sim ka jong Phi un pen kot ya ka jing mut perkat ka jong Phi un pen kot ya ka yeng ka sem ka jong Phi ha baro ki bentau trai ong ngan pen kot ya Phi namar ka de ka sngi ka balong ka jing sedang ka bathamai ya ka jing im ka jong Phi oh shi shanga smudap da ka jing kemen ban yo ya ka ba Blei le ka jing im ka jong Phi namar ka jing im ka jong Phi kanum sakut sa kum jo ka jing im jong Phi kanum ne kum jo ka jing im jong Phi kan kala na do menta ka sngi this is the day that the Lord has made kan ka long ka sngi ka ba Blei la tau fini shat ya kemen ba ngini shat kemen kan how try ong ka tin ka jong Blei namar ka ni ka long ka sngi ka ba thamai ya ka ba Blei le thamai ya ka jing im ka jong Phi ya Phi la nge shisha ka jing shai jong trai kan mi no kum ka men step bal ka jing kot ka jong trai kan wan no book ha ka jing im ka jong Phi un hil ya Phi ha ki ek baro ka ba Phi don ni ka ta ka jing mong ka jing dat let's see la don ba pen mong ya Phi la don ki ba pen thang ya Phi le ki ba la pen susi ya Phi ka men sim jong Phi ka pat ka men sim jong Phi ka mong na ma don ba la pen mong ya Phi la yam baro shi ka ta la sngew si baro shi ka ta han re ka ni ka sngi utrai un ai ka jing kot ka jong u kan na mi no book ha ka jing im ka jong Phi ha ka ni ka sngi ba tin jong Blei ka ong bat ka hok jong me ru kan lech ashwa jong me bat ka buram utrai kan long la shadien ka jong me namar ba P1 show trai P1 kan how tau ba hok upen long hok ya Phi ba ka ni ka hok kan ya ashwa jong Phi
ka hok kan ya Yeshua jong fi ka righteousness ka jong blei kan ya Yeshua jong fi ngini i ka kamba ka jong blei haba ka hok ka jong blei ka ba happy ka ya Yeshua jong fi ngini i ba ka ta ka jing paman barok kan ria ba ka ta ki ki jing blei ban ben na kita ki ki jing tim ki kita ki jing tela ki kita ki jing penrem na kita ki ba ka bor ka jing dum ki bawan ra ya fi ken ya ka ta ka jing do nong kita barok kin do namar ba ka hok ka jong trai ka ya Yeshua jong fi ba ka buram ka jong blei kan bot na din jong fi hallelujah mangadap da ka jing sngew U Blei ba ka buram ka jong blei ka bot na din jong fi kan mau ya kan ka wei phinom long ken u ba ja buram ai ba ka hok ka jong blei kan ya Yeshua jong fi but ai ba ka ta ka buram ka jong blei kan ya na sha din jong fi ba ka tin jong blei ka ong haba phi khot kar pat u trai haba phi khot kar pat u trai kan mau ya kan ni ondom ta men khot ba u trai un sngew men kar pat un ong ngahang ni kamut haba phi kren u trai ong ngahang ni khon phi kwa yu ngahang ni tim na mu trai kwa ban shakri yang ni phi kwa nam ban sngew thu e ne ka wei ba phi don ha ka liang ga jong trai u don ha ka liang ga jong phi ba phi khot kar pat u trai ong ngahang ni umi bi kum tu ban ong ngahang ni khon phi don kam yu khon phi kwa yu khon pe kum ki kimi ki pa ba ki don ki khon ki badang rit tang shu yam ki kimi ki pa ki lelit ban maria oi ni khon jangai la thangan oi khon jangai la ji ba de heng ta kum bangi don ya kita ki khon rit ya ka bangi ki klit na ka ban ta jong ki ngi sngew lem ngi so san ai ki bangi don ya ka ta ka jing e nam ta jong ki kum jo ngi don uk pau ba ha baneng u ba sngew san ai ha bangi ngi yam u ba sngew san ai ha bangi ngi don kam wan ban ong ngahang ni pi don kam ayu khon ba nganget ha bo trai don am pini ba ka jing im jong fi kan bit kan biang ka jing im ka jong fi kan long ken ka jing im ka balak kar khu met ba men sim ba ngai bu try kwa an panon kam ye fi namar ka buram ka jong o ka dap ka jing im ka jong fi phin long ka daw ka jing kar khu ye ki ba bon ki men sim ka jing im ka jong fi kan om sa kum jo ka jing im jong fi kan om ne kum jo kan kala na do men ta ka sngi kum ba ka men step ka wan ka jing shai jong try kan wan ka nya ka sngi ka ba men ta kum ka ta ka ba men step ka jing kot ka jong try kan wan ka hok ka jong try kan ya Yeshua jong fi bat ka buram ka jo kan bot na din jong fi balada phi khot kar pat u try ong ngahang ni khon fi dan kam yu ngi ngai utran kar khu fi ngi dawai ka ni ka por ka ba men ta hallelujah trying it up da ka jing sngew ba krai me ko pa ha ka ni ka sngi ka ba men ta blai ba ka kini ka sngi ka long ka sngi ka ba command ka sngi ka try ngi command ngi shot command ong ka tin ka jome try bang da dwai ngi da ko ni ki khon ki jome da ki la ya ha ka jing dum baro shikata da ki la ya ko try ka jing sngew si ha ka jing mong ha ka jing do jing command jo ka jing im kini ka sngi ka long ka sngi ka ba thmai blai ka sngi ko konrat ka man long ka jing shai ka ban mi no ha ka ba men step kan long ka ba thmai ki blai bang da ngai men pen kot ro try ka jing pang ka jing mong ka jing det ka jong ki baro bang da ngai ko try ka yo ka kot ha ka jing dai ka ki habaro ki menta ka jing pen khia ka jing kot ka jome kan wan pa try nga da ngai ka hok ka jome kan ya Yeshua jong ki ka buram ka jome kan bot na din jong ki kin don ha ka presence ka jome ko try la ka sngi pa try ba ki khot kar pat me ong nga hang ni nga ngai ko try ha ba ki khot kar pat me ong nga long hang ni bat nga ngai ko try kini i ka kamba ki jome ko try hala ka sngi ha ka jim ka joki nga dwai nga ai ngo am dan ki khon ki jome ha ka tengu Jesus nong pen amen amen bang ngai try nang kar khu ye fi unang ai bor ye fi im ka jing im ka ba ya ran kat bur try ai ba ka jing im ka jong fi ka long thmai no ni ka sngi la fi la jule pop la fi su thu ba kam sngo ya hap bat ka tin ka jong blei na ba ka man sim ka jong fi ru nga ngai bo try ukran bon sin ye fi ba deng ta ka ni ka sngi ka ba fin sim ya ka rai ban bot no yu try ban ya no bat u ban e no aki jong ni ka perthei ban e no aki jong ka do ba ki ta ki ba pen su si yu try ba fin bot yu try ba fin long ba kan jaman sim u reu khoi u ba shisha jong try ai ngo iblen ta jong fi fleshi bon amen